Kajinglong jingman kabala keta ya kathi jong kariwar hi barokawai kabaya menta kalami kajing kiwin hapo kathan penuslah hi barokawai. Kasurok ba na silong syadauki kaba menta kala juklem siklem ha kajing pentrei ki company lengba ka NHIDCL. Kumta na kalyang ka kanhun jong kariwar mengi tourism organisation kala yo ban lum ban lang da kajing yalang kaban nin kasngi ka khat pratarik unaitung arajar penriu kabalami ru kajing yathir jingmut ha kabaya dai bat kani. Hangne layawan ru nakikat tu kani kinong snong ki badon ya ki homestay ki guest house ki balabu ru ya ki restoran bat nakalyang ki bor snong kum ki rang ba snong bat ru ki riu ba kum kinong song yo bat ki wei ha kajing ya keren ha kani kajing ya lang lami ru kajing ya thir jingmut ba kani ka surok kala dei ubur lum jong kayo ka kon ha ka ba lami ru kajing sngudiau bahdu menta om duna ya ki khandai ngut ki mensim ba kodor ki ladu e ya la kajong kajing im nadu bala pentre ya ka klem danyau ya ki ba mensau bat julor ki kali. Kalami ruka hiran ka kamai ka kaji kinong rep kila syak nyot dor ha kinong thin na kadau ka lenti yat ka bakalan kajing bomla ruban penpoi ni shalan ya ki marrep kum ki kwai ni ki tempau sya yodu ha silong ru kani kala ban keta kajing thut ki misteri bom yo ya ki siap kinar ki dawilat bat ki wi ru bat kani kala ban keta syaba palat ya kinong trei ki badon ha pok kathani barokawai. Kijing don kam ki bangi hapat bantit kila kiudor na kapor sa kapor. Kajing sakut ki badon kam ya kajing syakri bakar ki jong ka kot ya kum ki ambulans bat kiwe de ki kali ki nong pang. Ban ya pai lele sa kani ka kam jongok kai pertai kala hiar arsut sa papalat kum pala penpau ba om duna na kasan spatli ki kali ki bawan jongok kai pertai ha ka sisngi menta kila poi tang sipau ne khatsan teli. Habagan tho ya ka company ka ba pentre ya ka project sina surok kala syuan bantau business ya kani ka project ha ka bala kena ru ya umau babha ki shalan baddi bad yau bas new ki bread syariat klem da perkhat ya kajing julor kamay mariang haba pai pat syaka surok kabala dukut haka arpoi tariku jeliu arajar penriu haka baka thain penuslai barakawai kala lenyar bakala wan ka nem sniu penban la kana rubah du menta tang sipu mok hiuru ka company kampat keta haba lawat benya kala se ya la kijong ginia ki jutang da ka boong baka dang lik pha tes ya ka kendau ka bana ka te ka jaka sya IIT Guwahati la ka long ne em ban sna jingking menta ka ne kajing pha tes kala jan kot sya ka sibenai kat ba haba pensyong dor da ka boong kat nutli ki jingking ki baka company kala yo bantes hadu menta nadu baka jing pentre ya ka surok kala ne rius ne menta kumbala pau kala don tangkawe ki jingking kata haneng mausyun wala kataru ka syulong tangkum ka khilon ka ba manu manuru om don bayat lingba na kate ki jingking flyover. Kila ong bakin pentikna ya kajing sina kenro da ka new technology penban ha kani kajing sina ka jongki naki khandai ngut ki bala du la ka jong kajing im san ngut ki bala klat ha kani kajing sina kenro halum lon lakadau banda sina da ukasi hadu menta kampat don kanu kajing jia ka basngusi lanyo hateng ki jing dawa ki bami na kani ka meeting ka long ban sina kerki no ya ki subway ha kate ka jaka ka bala tua surong ka NHIDCL kala day ban batha ya ki company ban penkhui no ya ki jing tua harut surok silenter kani ka surok ba badru ban siang rong no marsin ailat kamariang nang ne syakmat syua ban kata niti ya ki lum ki ba idon jingma de ban sina syua ya ki bypass ne ki subway kenang ban om kata ya ka yap ka im upaj ba klempep kani ka kanhun kala ai khublai ya ba krik lengkoi wala syamon smoba ban ya ki kali sipor badru ya ki paj ba nong song snong jong ka yau mau yong tli nong thamai ki bala sya ban penun kam ya ki surok snong jong ki hapdeng kini ki kordit ki bala wan ban len share hapo ka thanyi barakawai ya kani ka program ka ban nin ka sngi ka khat pratarik unaitung arjar penriu ka bala pelong haying dorbar hall dong ningkit ka bala yalam da ucharman jongka ubabat rukumu advisor jongka riwar mengi tourism organization uba hauson khongsin Bad arengkat ke jingadon lang u presiden jongka uba Rahul Khongsin, General Secretary uba Teringstone Khongai. Extra expedition kung ipikit benar tak keluar mai. Ipikit itu business ni. Lu ia kita taga, dia kesat ni. Mo. Tengok yang ini dia buat. Nak tengok sini sana. Long kelak to subjek kami Pak Riwal ini tourism organization ba Thì kepada ban ngi nang ni naga Riwar mingi tourism organization minta ka janmin ila step ila meeting ke ba ila khotlang ki pajba pada karai ke pengisim kepada bikin kami meeting minta tolong ba nginai ke nega memorandum nega tho demand tengi syaki bor kepada pej surok ba karai ke pengisim kita likely tikiman Kemudian kong tolong bayar ke subway dari ban snano nang ba kene ke jing jong kene ka than ke dong jungi kan kut kan wai no
bad bangi ba kejing snah tolong kanom bam ya ka por batang sebenai kanom bam marna kalian ki expert lokal jenis ini bepet yang tak pok hasan aku sini alamat pendep ke snai gitu bad ka ba arpan dari ki kwa ji kalong ba ya kini ki benta ke berada ti bad ki ba dangsa menta kalong ba ka ki berada ti baka sarkar kadaiban ai ka direction ni ka NSIDCL segi kontraktor bagi depan penbahano iki ban siang rongno ka por ka biang ba ke balai pan long ba nang ni sakman pada ka NSIDCL ka jiet ya kini kontraktor ru ka haban ai ka instruction ka basai ba swa bikin kata ya ki benta ki belong sensitive ki depan tau swai ka lat lenti nang ba ka livelihood jong ki pajba sini kurukum im ka kamai ka jiet ki kanong kata kita ada kilai ki mak ki ba ngi bu ini kita wah mak sota tak benengkong kalau ba kedai ban pendep no ya kene ka sobwe ka baar kalau ban pendep no ya kene ki pada depti ban siang rong no bat ka balai pan kalau ba ding train ni man tham dai su bat kata ya kar kon im ban pentut ya ka ya ka yeng ya ka im ja im do jong li parlok tu ni kita tak senang jong kene ka than ka dong ti keren ke jong ini ka discussion ka bangiyo ka ji meeting mun kung bagi lakot iki dorong ba jong kita than ke dong sini ni kira masnong saudar kita penyat lagi jong ki business jong ki gilya thirjing bud bhaban gilyo ya ka we ka rai pakata kalong ba hadin bini i ba menta sabanap sibenai jong ka jing kod no jing ka surok ndai mdon dak ai rum na kaliang jong ka company bahkan la ai na kaptaban maramot itu ka surok bat ka jing i yang tai kalong ba tang kawai kalat hi kata kalong ban sna no ika sobwe lembar ba kidon ki bentah tu ki ba dangla ban snai ka sobwe lada 4 snai ka jingking ti ketu ke bentah kalong ba ke badang suk mar ka haju kam dai ke bajrong tu kata ka dai kan ti ke ba ngi i bangi simru ya ka rai ya ka ban bangi nginban ya ka NSIDCL ka komen ka ki ba kibor ki dai ban pe ki ni surong ba ki dai ban perkhat ya kena kaya ke bangi demand minta kalau ba ban pensten no ke kam ban snai ke sobwe hak de kita ka betkut minta la janat sunai klang ba kejing im jong ki bire juga kita dok hak ni kanom sakut tak